Shisngi hadian ke jingja syak ni Atiar ki Nongdie jingde ki beshuter basha dak basyang hakandai lat hagi board penyak ke Shillong Municipal Board nakaliang ke Voice of the People Party hagi jingelam uba Ardent melab basayomot u president ki lalet her sakate ke jaka ban aimen CM ki break bla syak ni Atiar hagi ni ke singi la don lang ki MDC bikin top yo ba Powell Soklet MDC Mauthat Rashan ubreu executive member Baru ba strong pillar Kharjana MDC ka Maukar Penthor Umkra ubreu chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council na Lord Kiba pat habakren chikilat pathai khubor ba Ardent ulaong bagi badia jingde dak ba syang terwa hakandai lat kim Pynwit Ïano ru magajingle jong ka Sorkar ka long ka bam ya hap setia na Lord ka ta ulaong ru bagi ni ki badia jingde kim pendu nong ka jilla henry ka Sorkar kamle ai ki badia Drok ki badia met na Lord Kiba ki kambi an ki penja buram ya ka jat benrio ka jingwan ka jong ngi ka parti hang ni kalong hadin bangi I lingba kilap thai khubor ya ka jingle juga Sorkar ka ba kini ye ki mar ki Atiar kitar jong gitu ki Nongdie so ki Nongdie sha ki longme ki bon ni ki longi ngol sem ki bedok ki bon ban wat thau mo jakon sini chapo thau kon ngamot nong sini chapo kani ka jaka bandi nam ta ban pendap ya ka po ka jong ki ingi semua bagani ke jingle juga Sorkar ka ulong palan ho ingi semua thu pro iska tangim jiwan ban popular mongi ke ke perkhat ke baba tenri yakini mentaru pin khang ki bashu ya klem Pynwit namar ke dipendon ka tahu bali pipi ko aban penkluit ngani ke jaga namar ba le si bro iska tu ka khapnya mo ka Pynwit ya ka ya ka yeng ka Pynwit wat ka jingya jikibriu te kum bakalo menta kam dam ke jing Pynwit kini kibriu ki ya kanu kita kibriu ki ya ban terwa agini ki jaga Tenri ke basusi kalong ba laraki kiong bagi khang bambit chu temu gimni chu pan khang ba di buri bayai piang moga ni ke jaka kal adi ke jaka ka bam kal adi ke private jungnu private property jungnu dese ka bamlong chu ban ya kibri pe naga ta ka daw ngim sno kom ka party ngim sno dei ba ngin priang ba nginum la ai ban priang ngene ke jingle chu Sorkar ka dei ban examine ka dei ban pinchong nungrim ka dei ban perkhat pi happening kata ka public convenience but ia kata ka livelihood ke jeng kibre te ka tu kala le tongi ngim kran ia ngim ko ban muslia mo kila don la ka jong ki kanon ndai ba kini kibre ki ot kiam ki linyar ka kta he but ngi su thu ru ba kanum don jingwit la da ailat iki beginian namar ngi ru mene hapor ngi kran sai ba la da phi phile egnu ka ban Pynwit ya ka yang nginum ya don banta nginum yon ban kersan te kiru kyong em ngin Pynwit ino ha ngi hat tai ching terwa Pi mentah kini kita terwasok hai syang kita terwasai kitli kilik pasi yeng ban pendap iki jin kam juga yeng ndai mentah ki syak kini no iku aktif kan ba municipal ba kini kada bu ne mega socialist ya gitu kita namar ki haban penpai ki mla ban chu kini kum tu bread no ya gitu kita ke jungki magi ki beri ki beduk pi tena kata kadau ngai ka jingwan ka jing kini ka por parti ban persya Pangila keren ke magistrate pakin pa ai ni ko bor ka Sorkar. Lada ka Sorkar kadang lada kidang beteng la sya ngin hapan ya tengko bat ka Sorkar. Kata kali ka bangi don batong na kali juga. Lada ki ong batang na bom don kata kila ban penbe. Kam de ka kam ka bahe kat adu bakin kini bakin be. Lada kim don te pinyo aki ya kata ka bagi don kam. Hey. Tenrei tang mar bagi berit. Mentang ki bagi Drok keleng-keleng ki ba Pynwit ki ya ki yang phim le akum ni. Ki bon long ka jingja buram me ka jabri ki ba dimet ki ba ya hakman phimla ban le ki kam be an ki ba shirkhai ki ba penduk nong ye ka jelam don bakran kini ki penduk nong yingi lai ta kata ka ba fishu iwit mo pi tengim la ban pediang ye kai ki bangi mangi kalong ba ki bri ki baret kum kini ki shakta tengi ngiwan ban yada ye no ko wite present ki press ki di ban shai ba ka jingwan ki present jongi ba ke wing Kemudian bengiwan nak tak itu kibala yo jaka po municipal bengiwan tik nak tak itu kiba terwa tak kiba ya di kaman nak tak kiba dah kiseng iwan nak tak itu kiba kisah badi kiba ong kiseng kiba shuya macam macam tem dan kaman nak tak itu kibala ong kiba yo rasem layo tu kasih lima ngam saya kata kan ni wan me khlek lang ya kan ni jingwan jingi bat kitu ka bala jaman shwa ni wan be tik tak nam tak ini kiba terwa so kiba terwa sha kiba ya properly tanam tak kita Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya